Sainkupar Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kabanta ka nursing but paramedical course, kabala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Menhenen kasingi kinong song snong kila yoi kamet jong uba Sainkupar lingkoi kapasa Tyngkhap ha Umsaw henrei wat hapedeng ka jingdon lang ka kenhuan ki search and rescue team ru kim shimlala banle AA namar bakadei halat bat ko umru ka hebha kila persyangkat badon kilat kilinti ban yo sai kamet yam henrei kim shimla banle ye henrei namar ka jingther ulab ba bajur Menta kasi kalai poturek ujemang arjar pesan. Ka kala Rong Biang syaki benta basyarum bat kanang kamsem jing e susu ya ki nong song snong ban leiwan. Kat hadu menta kadang don ka jing persyang ban lap ikamet jongu.